Ka North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy, NEIAH, kaba don ha Mawdiangdiang, naduh ba la plie ïa ka ha u Nohprah 2016 haduh mynta, kam don ïa ki khlieh nongïalam ba pura kiba kynthup ïa u Director, Principal bad kiwei kiwei ki ophisar rangbah. Ïa kane ka jaka ai jinghikai bad jingsumar la peit bad pynïaid da u Abdul Shahid Khan, Under Secretary. Na ka jingbym don jong ki nongïalam ba ha khlieh, ki samla pule ka NEIAH ki ïakynduh bun ki jingeh ha ki jingpule jong ki. Ha ka 2 tarik Nohprah, u samla Reches Malngiang, Assistant Education Secretary KSU, u la ïakynduh ïa u Under Secretary ban dawa na ki bor ba ha khlieh jong ka Ministry Ayush jong ka Sorkar India ban pyndap ïa ki kam kiba lait ha kane ka jaka pule. Ïa ka NEIAH la saiñdur da ka Sorkar India ha u snem 2008 bad la plie paidbah ha u Nohprah 2016 ha Mawdiangdiang. Ka daw hi ka dei ba na ka liang jong ka ministry ki kham approve. Ka ju long hi ka rukom na ka liang institution mynnyngkong, ki pynphah ïa ka number of vacancy sha ka ministry, ba ka ministry kan approve. Ba hadien ba la approve ka ministry, na ka liang ka institution ki sa lah ban conduct. Phi pynkhot, phi kin hap, kin lah ba hap ban form ïa ka select committee na bynta ban pyndap ïa kine ki post. Hynrei na ka liang institution ki la leh ïa kata, hynrei na ka liang ka ministry pat ki kham approve. Kata ka daw na ka liang jong institution haduh mynta kim pat lah ban pyndap ïa kine ki post. Te halor ba ïadei bad kata ka bynta ngi la ban jur ha khmat u Under Secretary jong ka ministry, ngi ong ba la kumno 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 ruh dei ban approve noh. Khnang balei ba ïa kine ki post kiba thylli yn lah ban pyndap une mynta u snem lane une u snem ha ki bnai kiba nyngkong, bnai ba ar, mynta une u snem ban wan. Hooid, namar lada ka ministry ruh ka dei ban sngewthuh. Namar haba ngi la don, haba ka la ai hi approval ban set up ïa kane ka institution, kano kano ka jaka pule kam lah ban long ka jaka pule khlem da don nonghikai. Kata ka dei ban sngewthuh shai ba lada mynta kine ki vacancy kiba don hapoh kane ka jaka pule, lada phim approve, kine ki khynnah kiba don hangne pat ïano, mano ban hikai ïa ki? Kata ka dei jingkylli, mano ban hikai ïa ki? Te halor kata ka bynta hi ngi la ban biang ba ki samla pule ba pule hangne, kaba ngi tip hi ruh ba tang lai ngut ki nonghikai ki don. Te ki department haduh 16 tylli ki don. Te ïano kin hikai bad ïano kin ïeit? Ta ka daw, la kumno kumno ruh ngi la kren shai ba dei ban pyndap noh ïa kine ki post. Khnang balei kan long ka jingmyntoi ym tang ïa institution, hynrei ka jingmyntoi hi ruh ïa ki samla ba pule ha kane ka institution. In charge na ka por sha ka por, bad kine principal in charge ruh, ha uwei u bnai la kylliang na uwei, ha uwei u bnai la kylliang na uwei. Ka buh jingeh bha khamtam ïa ki samla pule lei kiba don hapoh kane ka Homeopathy College. Te ba dei ba kane ka bynta ngi la kren, bad na ka liang ka jong ki ki ong ba la ai daw ïa kaba ki ong ba ym don ba apply ha ba dei kane ka post. Hynrei ngi sngewthuh pat ba kum shim ruh kum ka dei ka kyrwoh kaba ïa kaba ngin ban jur khamtam ïa ki nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi, ïa kaba kin duh la biang ïa criteria bapher bapher ba na bynta ban thep ïa kane ka post principal ha kane ka College of Homeopathy ïa kaba kin ïa thep, khnang ba kane ruh lem bad ka jingpyndap ïa kane ka post kan long ka jingkyrkhu khamtam eh ïa kine ki samla pule kiba pule hapoh kane ka jaka pule. Ka bynta kaba saw pat ngi kren shaphang kane ka la ban ong ka internship. Mo ïa kaba kine ki samla pule hadien ba ki, hashwa ba kin dep kane ka jingpule ka jong ki, ki ju leit ïa kaba kane ka internship kaba 6 bnai. Kaba 6 bnai ne shisnem. Te hynrei pat haba ïadei bad kane ka bynta na ka liang jong ka institution ka la pynlyngkot noh ïa ka por. Ha ïa kane ka por kaba ki buh mandatory ïa uno uno 6 bnai shaneng, hynrei pynlyngkot noh sha ka 3 bnai. Te kane ka pyndykok shibun ïa ki samla pule ba pule hangne khamtam haba ïadei bad ki emergency cases. Namar kumba ngi tip hi hapoh ka jylla ka jong ngi ngi dang duna haba ïadei bad ki hospital kiban ïa deal bad kane ka jingpule ka jong ki lada dei ka Ayurvedic lane homeopathy. Hynrei ka jingpynlyngkot shuh shuh ïa ka por ki ka wanrah ka jingduhnong kaba khraw khamtam ïa ki samla pule. Te na ka liang ka jong ngi ngi la kren shai ïa kaba kin buh beit katkum ki kyndon kiba la buh, ba kin buh ryntih ba kane ka internship kaba na bynta ki samla pule ki hapoh kane ka jaka pule ka dei ban long 6 bnai shaneng. Namar ba ka jingpynlyngkot ïa ka por kumba la pynlyngkot da ka institution ka wanrah ïa ka jingeh ba shibun khamtam ïa ki, ynda haba lashai sngi pat ki la join ïa ki kumba ki ban trei bad ki hospital kiba pher bapher. Ngi kren ruh ïa ka point kaba san, kata ka issue kaba san ka dei bad ïa kaba ngi la kyrpad hi ruh ïa kaba na ka liang ka ministry ka dei ban approve bad ban pdiang ba kan ym don kano kano ka jingthut haba dei ban pynrung class ïa ka batch kaba ar lane ka admission na bynta kine ki post graduate course, na mynta u snem 2024 bad snem 2025. Ba ngi tip hi, ngi i ba haduh mynta ruh ki don ki samla ki pule jong kane ka institution kiba ïakhih haba ïadei bad ka jingslem ïa affiliation. Kane lok ka jong ngi la ïakren ha ryngkat bad u under secretary tu por, ba ngi ïakynduh ïa u, ngi la ong ba wat na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi la shim ïa ka jingkitkhia, ngi la shim ïa ka jingkitkhlieh ïa kaba ngi la phah ïa ka shithi sha u Professor Saha uba dei u VC in charge jong ka skul bah NEHU, ïa kaba un conduct ne pynlong noh ïa ka emergent academic council na mynta ïa kaba yn rah ïa kane ka mat ha council khnang ba ïoh ban approve noh ïa ka affiliation na mynta kane ka NEYA, na mynta ka post graduate, na mynta kine ki khynnah kiba dang dei na ka first batch.